Ka jingshah hiar thma jong ki ïingmane Khristan ha ki ri ka pyrthei ka la nang jur katba dang mih ki sngi ha kaba ki Khristan ki ju long lang kñia bad shah thombor na ka por sha ka por, bad lyngba kane ka khubor lah ban ïohi ïa ka jingshah banbeiñ ki Khristan naduh ri India shaduh Hawaii bad America, hynrei ka jingngeit jong ki kam shym la pynduh bor, hynrei ka ai mynsiem bad pynkhlaiñ ïa ki. Ka jingshah banbeiñ ki Khristan ha India, ha kawei ka jaka kyndong jong ka thaiñ shatei lam mihngi, ka la mih ka thma bad ka jingïaumsnam kaba jur hapdeng ki Khristan bad ki Hindu, kaba la wanrah ruh ïa ka jingïap briew kaba shyrkhei bad jingshah pynjot pynpra jong ki ïingmane, bad kane ka jingïaumsnam ka dei ka jingdon kti jong ki heh sorkar ban ñion beiñ ïa ki Khristan kiba don ka jingkyrmen kaba skhem wat hapdeng ka jingïaleh kaba jur. Shu mutdur ba ka ri ka dud bad ka ngap kan kylla long tang ka jaka jong pumpum bad ka khyndew, ha kaba ka ri Hawaii ka la mad ïa ka jingshah bam duh ha ka ding ba shyrkhei, hynrei hapdeng ka jingtap lup jong ka dpei, ki paidbah ha katei ka jaka ki ïeng skhem bad trei lang ban thaw thymmai biang, bad lyngba ka jingngeit ngi ïohi ba ka bor jong ka jingïasnoh kti lang, ki mih ki kti kamon kadiang ban ïarap na ki balang bapher bapher. Haba ngi phai sha ka ri US, ka grassroot movement kaba la tip kum ka Every Campus Movement ka la wanrah ka jingkylla kaba khraw ba kumno ki balang ki ïatrei lang ban poi sha ki jaka pule kaba dei ka jaka kaba la ju klet ïa ka ktien U Blei, bad kane ka movement ka la wanrah jingshai bad ka jubab ïa kiba bun ki khun samla kiba dang duna ka jingtip ha ka ktien U Blei. Na ka jingpyllait ïa ka nurse kaba la shah kem ha Haiti, sha ka jingshah banbeiñ ki Khristan ha Pakistan, ngin wanrah sha phi ïa ki khana ba kumno ka jingngeit bad ki kambah ki wan ha ka por ba mad ïa ka jingeh, bad kane ka long kum ka sakhi ba ka bor jong ka jingduwai bad ka jingïeng skhem jong ki bangeit kan ïakhun ïa ki jingeh bad ki jingjynjar, namar U Blei um shym la ïehnoh ïa ki. Hangne ngi lah ruh ban sakhi ïa ki kambah jong ka ministry ba la 70 snem ka jingïaid lynti ban pynphriang ïa ka ktien jong U Blei ha ki jaka paidbah jong ka ri America, bad kumno ki paidbah ki mad bad ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei bad ki kambah jong u ha ka por ba kim poi pyrkhat bad mad jingeh.